ki Autonomous District Council ha ka jala Meghalaya manta kemla Shuh ban khajana ha ki Surok da ka babu ki khadop bar ki gwe de ki jiglum yakani le tho domti kampung ki jala uba la kaman ramboi Kita resmi Chief Minister Lokhot ya meeting bayan lang de Chief Minister manga CM jongka GHDC EM charge GHDC Deputy CM jongka GHDC halor ka wake issue kata issue ka lamba ki nagbanta ki toolkit ki badon ha ki highway ki state road bat ki state highway ha ka ba la rai ha ko be jimut ba ya ki ni ki toolkit jong ki discouncil de ban khang no sindan ya ka ne la le ngim tukla ya ka jinton hok jong ki discouncil ban shim ya ka no ka tax la ne ka no ka levy ka ba de hapo ka jurisdiction ka jong ki henry banbu ya ki gate ki toll gate hasil ter ki highway lane ki state highway lane ki state road ka ai ka khang persya den pa kada deban khang sisenda but ha committee nila ongru ya ki discouncil ba larade hapo jongka parameter jongka ai kinwanra daka plan of action kumno bakin le hakano kom kinle khna baka sorkar kan bisa bakano kono ko bale kan long in conformity bat ka ai kedai tang kata ka agenda ka ba ngilong mata ko to sorkar sim